You royal Ngi tak tak keju suka men ke berapa mentah kasngi banyi ibiang ya pi bat kumju ane ke po mentah ngai pi lu pi kemen ba banyi ibiang ya kedur ke jongi bat cisha ane ke po mentah ngidan sa angut ki perlong hoi ngidan ini wei batmai henry kumju ngidan ini wei barem hoi aslam bangi kimi isu i ane ke po mentah akwa bamai tu kyrteng bat idei iban ha karek kejonga iba kyrteng i Georgie! Hello, kids! Yes! Hello! Kumno Georgie Filong. Ngakalan bijak. Wow! Pipat? Very much nga ngakalan ba? Ngaso lambis ba pi? Lamis ba ari fi ba? Fijase ko. Badan kini ko COVID tinggal iso ngayon kan. Oh. Hey, Jack! Hey, young I'm introduce. Up. Toh. Ini wei pat iba kyrteng i. Kumno kumta, him tipsi kyrteng jonga. Kyrteng Yufi. Bilang kumni mo, up ye pi up. Nga kyrteng Johnny. Haning kepo mentah. Oh, idan ini perlu bertemai. Kuma pilih osngo mentah. Kyrteng i Johnny. Ni pedang so bahaya pi. Saka Kidzo Praise Johnny. Ku boleh shibon mo baby kot yang asya kani. Yes. Tugi kena poro ane kapol ki bapet mentaru. Pengin ben simentalang. Shwa pengin poi saka story time. Pengin let banyak ruai shwa banyero bat mani ke kyrteng jung try. Let's go. Let's go! Yeah. Let's praise the Lord! Hallelujah! You're all you try! Woo! Woo! Let me, woo! Hallelujah! Nhìn như rồi you try, bố nó mình tài, cái nặng nó yên rồi bao rồi. Nhìn như rồi lăng, nhìn rồi lăng, nhìn cái chinh rồi. Nhìn ya rồi, ya rồi, ya rồi. Nhìn ya rồi, ya you try. Woo! Nhìn ya rồi, ya rồi, ya rồi. Nhìn ya rồi, ya you try. Một thằng đi. Ya rồi, ya rồi, ya rồi. Nhìn ya rồi, ya you try. Nhìn ya rồi, you try. Thằng đi. Oh, nhìn tham là đi. Nhìn ya rồi, ya you try. Nhìn tham là đi. Nhìn ya rồi, ya you try. Nhìn tham là đi. Oh, nhìn ya rồi, ya you try. Nhìn ya rồi, you try. Nhìn ya cái gì? Nhìn cái gì? Oh, nhìn ya rồi, ya you try. Oh, nhìn cái gì? Nhìn ya rồi, ya you try. Oh, nhìn cái gì? Yeah, you rồi, you try. Nhìn ya rồi, you try. Nhìn ya shot blood. Shot blood. Nhìn ya rồi, ya you try. Oh, nhìn shot blood. Nhìn ya rồi, ya you try. Oh, nhìn shot blood. Oh, nhìn ya rồi, ya you try. Oh, nhìn ya rồi, you try. Nhìn ya cái thi chân rồi. Nhìn cái thi. Oh, nhìn ya rồi, ya you try. Cái thi. Nhìn ya rồi, ya you try. Nhìn cái thi. Nhìn ya rồi, ya you try. Oh, nhìn ya rồi, you try. Oh, nhìn shot. Nhìn ya rồi, ya you try. Nhìn shot. Phía shot no. Nhìn ya rồi, ya you try. Shot. Nhìn shot. Oh, nhìn ya rồi, ya you try. Nhìn ya rồi, you try. Cái thi ba. Nhìn ya perta. Ya rồi, ya you try. Nhìn cái thi. Nhìn ya perta. Ya rồi, ya you try. Nhìn cái thi. Nhìn ya perta. Ya rồi, ya you try. Oh, nhìn ya rồi, you try. Nhìn ya twist. Oh, nhìn kerwat. Ya kiseng kai rock you try. Oh, nhìn twist. Oh, nhìn ya rồi, ya. Nhìn twist. Oh, nhìn ya rồi, ya you try. Nhìn ya rồi, you try. Nhìn twist. Bị shake cái này năng mà. Nhìn ya rồi, ya you try. Come on. Nhìn twist.
twist, twist. Ho ho ho. Get yaro, ya you try. Oh, get yaro, you try. Get you can tea, get tea. Get yaro, ya you try. Woo, right jump. Get tea. Oh, yaro, ya you try. Right jump. Get tea. Get yaro, ya you try. Oh, get yaro, you try. Get yaro, you try. Get a shot, balloon. Get yaro, ya you try. Get a shot, balloon. Get yaro, ya you try. Get a shot, balloon. Get yaro, ya you try. Get yaro, you try. Right like tea, but top Get yaro, ya you try. Right tea, but top like tea. Oh, get yaro, ya you try. Oh, top like tea. Get yaro, ya you try. Get yaro, you try. Oh, get yaro, you try. Hallelujah. Fly tight now. Tôi nghe shot như thế này, shot, in yaro, ya try, shot balloon, hey, shot balloon, in yaro, ya try, whoa, in shot balloon, oh, in yaro, ya try, in yaro, you try, hallelujah, get tea, yeah, yaro, ya try, woo, get tea. In yaro, ya try. Get tea. Oh, yaro, ya try. Oh, in yaro, you try. Get the tea, rock that. Get tea, rock that. Oh, in yaro, ya try. Oh, get tea, and rock tea. In yaro, ya try. Hey, get the rock tea. In yaro, ya try. Oh, in yaro, you try. Try. Pertanyaan Jesus, ngaitme. Oh Jesus, ngamaneyme. Oh Jesus, ngairoyme. Oh Jesus, ngamaneyme. Right, ik strong, but Jesus, now in your name. Oh Jesus, come on in your name. Right, you strong, but Jesus, now in your name. Oh Jesus, come on in your name. Thak. Oh thak. Nga it yame, nga mane yame, nga kende, yame. Ra igiti she drum, but Jesus, nga it yame, oh Jesus, nga mane yame, Jesus. Beneng, melawan shakendo, jing itu me, bamla bantau, Jesus, na itu me, oh Jesus, namanya ya me. Ra ikiti shadrong but oh. Ra igiti she drum but Woo!
thak thak. Oh thak thak. Nga eat you me. Nga eat you me. Oh thak thak. Nga can dare you me. Nga can dare you me. Oh ra igik di she drum but on. Ra igik di she drum but on. Jesus. Nga eat you me. Oh Jesus. Nga mane you me. Nga eat you me. Nga ka do no. Nga eat you me. Da ka man sim. Nga eat you me. Da ka ching mon. Nga eat you me. Da ka bon ba ro. Jesus. Nga eat you me. Oh Jesus. Nga mane you me. Ra ikik ti strong but on. Oh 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 ra ikik ti strong but on. Oh oh Jesus. Nga eat you me. Oh Jesus. Nga mane you me. Thak thak. Oh thak thak. Ka kan de you me. Oh thak thak. Nga kan de you me. Namar nga eat you me. Mala eat shwa ya nga. Mala eat shwa ya nga. Oh Jesus. Nga eat you me. Oh Jesus. Nga mane you me. Ra igik ti she drunk but on. Ra igik ti. Oh. Ra igik ti she drunk but on. Yeah. Ra igik ti she drunk but on. Oh nga eat you me. Nga eat you me. Nga eat you me. Da ka lo lo. Da ka man sim. Da ka ching mon. Da ka bon ba ro. Ra igik ti she drunk but on. Jesus. Nga eat you me. Jesus. Nga mane you me. Jesus. Nga eat you me. Jesus. Nga eat you me. Woo! I just have to jump and try. Hallelujah. Oh, if you ain't never try. If you ain't never try, I can still eat you try. I can still eat you try. Hallelujah. Ha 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 ha. Hallelujah. Ha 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 ha. Hallelujah. Ha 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 ha. Hallelujah. Amen. If you need to try, you worship you try. Ngin cover me come up jongi. Ngin cover me mane try ni kapo. Hallelujah. Ha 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 ha. Right jump. Hallelujah. Ha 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 ha. Hallelujah. Ka anointing ka jong try ka don. Ka jing man sle ka jong try ka don. Hallelujah. Ha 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 ha. Try from sle ingi way be way ba lo. Hallelujah. Ha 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 ha. Hallelujah. Ha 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 ha. Hallelujah. Ha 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 ha. Hallelujah. Amen. Oh, nga eat you Jesus. Oh, nga eat. Oh, nga eat you Jesus. Ula ichwa ya nga. Oh, nga eat you Jesus. In money you try. Oh, oh, nga eat. Nir kabret iki kemak jengi. Oh, hallelujah. Oh, nga eat you Jesus. Ula ichwa ya nga. Oh, say sing it right. You try. Oh, nga eat you Jesus.
jungi. Oh, ngin ra jungi kti jungi sitrang. Ngin you rock you try. Oh, nga it you Jesus. Oh, la it chwa ya nga hanga melong bapala hanga melong ubapala hanga melong ubapala hanga melong ubapala mela ichwa ya nga nga in you may try. Oh, nga in you Jesus. Nga in you Jesus. Yung nadukad doon ngayon you may try. Oh, la ichwa ya nadukad doon ngayon you may Jesus. Oh, nga in you nga in you may go Jesus. You Jesus. Oh, nga in you Jesus. Oh, la ichwa ya nga hanga melong bapala hanga melong bapala hanga melong bapala hanga melong bapala mela ichwa ya nga mela ichwa ya nga. Oh Jesus, na eat you me. Nadoga dono jonga. Mela shayap nam ta jonga. Hagading pna. Mela sha shitam. Mela sha akordit. Man pelat yang nga. Man pen em yang nga. Man ai ka beneng nam ta jonga. La tep ye me try. Pada ka sngi ka balai. Mela mi pat. Joj na jing tep mela mi. Ka jing yap kam la shuban bat ye me. Bat mela em. Bat men yai em. Shabam jikat. Bat men sawan pat sa yusim. Bat wan shaw ye nga. Siya kata kari. Kawa mela pen krek. Na ka mentachong nga. Try penan kami nga. Bangan ala ban syakri me. Tado sngi ke jingwan ke jong me. Penan kami nga try. Story time! Woo! Excited. Woo, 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 woo. Tangba, imis empat one day. Jack. Ôi, Nhìn đi rồi xóa cô cái chữ rồi cái lốc. phi đơn dịch rồi. Mà phí cái nhà số phí là thao em cô cái chữ rồi. Ok. Ngan ruai lang. Hey Johnny. Chỉ xa phí qua bằng rồi lang bạn nghi. Okay, ngalawan ka lang chicken e jaka ruai bat pisia. Ready Jack? Ngasan ay bateri ruai lang sibet yo iyan ni Johnny. Ý qua rồi thì. Pi kwa bat ruai. Yes, ngakwa ban ruai lang. Ok Jack. Yang nhìn nhà rồi nó. Okay, let's go. Johnny. Yes papa. Terjong pi kalong kum shri. Yes papa. Senteru mi do tam. Yes papa. Bani astal rupim nang. Pi kwa pi bandam nga. Ngan saya tu ai papa. Lego pilong kum ta. Bet you Jack kasur ladir kum sur kentai. Dinam dinai Georgie. Cái đấy cái taruh. Johnny, pi to nak kasay Jono pi. Nggak ada nak kesai jauh pi deh Jack. To kumo piong yes bet baong ni. Ini itu ni Johnny piong yes bentar. Kata apa kedai kecil sisa deh. Ya Johnny. Oi Jack. Pika kemat jong ini Georgie longkup. Longkup ye. Hey Jack. Beli ke kemat jang Jack. pula saya lakan merbel le. Oi. Hey.
Pilak ketai ke kemat jangan apa? Mene pim dan nak say jong api ong yes bong Johnny mendapat pi ong yang ngah kumta. Hey Johnny. Oi, Georgie. Peter. Iya Jepang ini Jack. Dia tu siapa bukan ni orang kia. Itu keluar kamu lah aset cu cibet. Peter balai longsor kentai. Beli nang kumsur kentai. Ngan itu sisa Jack. YouTube Georgie, YouTube. Ngalak orang kia mata keluar. Ngan sadom noi pi chibet. Tapi orang yang apa bermaklak deh. Sorry Peter, sorry. Tapi lang sorry deh. Tah nganum ya tu show. Ngam sorry Georgie. YouTube keluar ngat sadom wasibet. YouTube ngat cibet ngala ang imami papa dalawai kitso ang banyalam bam jai pi siyeng la de pim ya tu nganum yalam bam jare ya pi siyeng. Mami papa la syak bang ma mata kasngi. Serius ngap jarpi. Pilong kum siri. Ngala dam ngam. Okay. Jack. Yes. Pi ong bi long kum usri. Oi. Tai kum siri. Ngaruh ngai pet bagai ni long kum usri. Georgie. Mami papa jo pi di ni usri deh. Ngala dam ngai pi. Mami papa cakap dede de kisre. Terbelai pat pi long kum usri. Tibat pet je dia. Dong kum itu. Kemak dah syak nak marbol ni. Okay. Abiang. Imes lawan try imes. Imes lawan. Lalu benda ngayo sengau hang ni ki laingun ki barangnya sen ye wei mano ba sen ye no kum tu Dia meski sedang sayang ki ang abang adai monkey. mano bo ong monkey Johnny Georgie but Jack. Georgie Jack how to pikot kum tai I Johnny Pesimis Peter. Im long kum usri. no jadi ba ong kum ta im dei monkey Monkey yes papa. Jack Georgie okay to labiang pim ju dei ba sen kum tai wei Are, mano wi kaya pi kum ta? Pim chudai ban ong shiri. How to idan tadong mai? Pi idan tadong I Johnny. Im dan? Kishri ti idan tadong But Johnny, mdei tang baki keren banya pi ngayos ngawan ma pi ru fi keren ben fi sen ye jagi Georgie. Yes. Ki sedang sama kita mes tengaru ngakacing dong ngala pendam lang. Pi si long kum ta la da fi pendam ye wei in sa pendam kelai pi. Dei kandan be ka jingya sen ye iwe Pinya sen mar keliang Henry how to fi di kon syria. Ya mes komputer dengan kunci. Pi dep ki bon hagi kena ki long kum ni. Ki ju sen ye iwe in ong ni isri. Iwe in ong lengkot, iwe in ong bajrong. Usiet, mo da rai khot than ula khot siet. Pi ki ba bon ki kena ki long kum ta ki sen ye ki khot iwe shri ong khore ki ba smart ru ki ba trai hang ni hang te dak nek knak than ula khot shri ki ba pli ki di kun breu han la khot shri ki da di ba dum than ka rong ru lo ong ba yong how tu ki yong hadu banda yong kum uranga mo ba yong ka rong ayu jung uranga ba yong how tu ki breu kin yong hadu kata tang la dum rong kan dia ru lo ong yong dan kita arngot ngakan ma kita arngot ki kena si para long iwe iba shider iwe pat iba kham dum rong bapli ju sene ki hapo class ju ong kum no hitep ki ju ong ne yong ba so plang Henry kata kam dei kum ki kena ki bala tip yak ting ka jong utrai ki baju dei ki baju ya ro ju mane ya utrai baju pule ka bible ubleyengi lanu ru Hagak tian yung mlay lada fin puli hang tu finum syam ba utrai un syaingi bangin keren banya no fitip pim ju day ban sen you way Johnny Georgie Jack Oi mes. yes go gom ki kena ki jong ublay ki ba itu ya uji sukres kim ju sen ye way kim ju ya khot kyrteng
I mami, I papa, mo I mei I pa jong pi la ai ka kyrteng ka ba I tenat bas ngau tenat I pi. Balingim khot iki da ka kyrteng jong ki. Balingin syu khot ban sen iki. Mo khot jrong, ai lengkot, ai rai kho, ai sngat, ai shri. Ju khot kum ta. Ju ngau am ki khana ki ju khot I wei kum ta. Yes ngau. Na do menta haba fi ngau iki fim de ban sha iki bakin keren kum ta. Mo Bat kata ki di ban sedang na. Miss. Oh, Mot Georgie. ka Bible ka kang ingi bangin sen. Yes. Kita ha ka Bible ku blai shi bon Georgie fi pen kan mau yang ha ka ni ka por ya ka we ka jing tho ya ka jinja ka belajar bala tho ha ka Bible fi ko ban sengap shpang kata. Yes, miss. Ngi ko atip, miss. Langit. Vi ko ngap. Yes, miss. Okay. Georgie, Jack, Johnny ha ka ni ka por nga kwa fin long gi kena gi batip sngi bas ngap ha sha shko de ka ni ka tien ka bala tho ha ka Bible. Shapang kita gi kena ki baju ya mlien pha ban ya sen I we mo ban ya ai kyrteng. Kim ju khot iki da ka kyrteng bala ai I mei I pa han de ken khot iki da ka kyrteng kat ba ki mon. Hande ya kum kata utrai da lele ju sha. Mo but ha ka Bible ha ka ni ka por phiru gi hep ki baret ki ba pe yengi leng ba ka Kidzo Praise akwa bania sam lem bat pi ka ni ka we ga jingja ka bla tho ha ka Bible but ya ka ni fin shem ha ar ki sim kalnong ka ba ar ka kitab ka ba kumno ha ka kitab ka ba ar sim lenong ka ba ar good. Hang ni la batay siya pang uni usha krijong ublay unong yutu lupa u Elisha. Uba kyrteng kum no? Elisha. Yes. Tak don ha kata kapor, ha Jericho. But kita ki rang ba ha kani ka shnong kila wan ha u Elisha. But kila ya wan ban batay ya u. Ban ong, pet, miyo I kani ka shnong kalong ka ba itanat ba ban pet. Mo kalong ka shnong ka ba itanat kata-kata ban pet, ban kami ya ka. Henry ka bas ngusi pat spang ka ni ka shnong ka day, ba ka ni ka shnong fitip, ka don kata ka ha kata ka shnong, ka bala snail. Mo kaman ba, wat kita ki kendo ru kam seiso. Dapat te ka itanan, Henry ka kendo ka bam seiso. Te kum ta kini ki rangba ki wan ban karpat ha uni usha krejong ublay u Elisha ban ong ba un lei mo un lei nam ta kani ka shnong nam ta kani ka kendo bakan seiso abiang pat kum ta na marba u Elisha ula de usha krejong utrai jong ublay u Elisha uli kumno u khodi kita ki rangba baruong wanra shanga ya ka we ka kiu ka ba Thamai ka we ka kiu ka ba khut but wan ra ru ya melu wan ra okay melu good kita ha ka Bible Jesu ong ngilong ki ngilong ka melu jong ka birthday very good pipule ka Bible ngayo I hang ni good Jesu ong yangi bangi ngilong kata ka melu jong ka birthday ka ban le kom no ha bangi ai melu ka pen le kom no ki jingba Kapen bang, miss. Bang, very good. Habangi ai meluk kapen bang ya ki jingba. Mo ka wan ra ya ka jingmat ha ki jingba. Kumta u Elisha habau la pa ni kata ka kiu bat meluk kita ki rang baru ha kata ka shnong kila wan ra kita atli. Mo kiu bat meluk ha u Elisha. Baru Elisha hadin kata pat ula duai bat upen bena ha kata ka shnong u ong Hagani ka sngi, lapan baha ya kani ka kandau. Bat fitep kumba ka melu kapen baha ya ki jingba mo. Bat kumta kata ka melu ka lapan baha ya kata ka kandau ru. Jong kata ka shnong. Bat ka lapan seiso bat kan hadin kata. Fitep kalong ka kubur ka ba baha kata. Ba ngiyos ngau. Ba nado kata semen ka barem. Kani ka melu kala try kam ya ka ban lek kom no. Ban pen baha. Nak mar ka tau Jesu ruang ngilong ki ngilong ka lo. But hot ka jingya tu khana shapong kata ka shnong mo kala pen baha kata ka kendo la pen seiso. But kum ta gini rang ba kila ya kemen ba. But u Elisha umut ban lei no nang ta. Handai fitep kat ba u Elisha udang yat nak kata ka shnong ki wan ban kita ki kena hang ta. Ki don ma kita ki kena ki barunar Ibam nang ban burom.
Mo kita gi kena ki bam nang ban burom. Kam ta me Elisha lele ude ulat de nong ya thu lupa ude shakri jong utrai. Bat kim nang ban burom yu ban fitep Elisha udan kani ke jinglong ha Elisha dan shinyo dia. Haka khli iduna shinyo bapli. Kom George na miss. Oi. Kendian. Ba haka Bible ap kho padam kat ba Elisha udang ya jam. Kita ki kena ki barunar, kita ki kena ki lawan bar ki ong gomno fite biu. Ki ong ki meu kleu baslan, modern. Modern kini ki kena ki barunar Fitep kita pendom, kita sen ye Elisha. Modor kad ye shakri jong oblay mo ki keren ben ye utang namar ba udunash nyu ka klie ki ong ye ki me bak selen ka klie bat kum ta fi tharai Elisha undas ngo bahai kata un kemen tharai kum no un ngo Elisha kata kapor Johnny mana ha bakia pendom ye fi ngo kum no Ngala sosi, but ngala dam miss. Jack, haba I Georgie ishim ka sai jeng I Johnny ba I pendomi fifis ngau kum no? Ngala isi miss yakini boro. Anget I Georgie ru im ngau tanat haba ki pendomi pi No, miss. Pi, mnan menu ru bas ngau tanat haba don ki ba pendomi ngi, don ki ba ai kyrteng ngi mo ban sen ngi, banong ba pi belong kum ta. Kawan ra be ka jing ngau si. Te fin haban ngau tu, lada don bakran benye pi ngau si. Te fin haban ngau tu ba, ki weiru haba pi keren benye ki, kinda ngau si. Kinom kemen lanu ru. Kan wan ra ru ya ka kumba I Johnny yong, ngala dom ya ki. Dom Ngala dam po yuki mene miss. Fitep kalong kaju hangiru, hai wei pi wei nganget baro. Habadon bakran ben ngi bar ki ben mo ngi don ka jing sngosi ngi don ka jing bitar ngi dom ki bat ngiru kapan long ngiru bangin le ka lai ki mo man kran ben ka lai ki kalong kum ju bat u Elisha ru haba kini gi khna kila kran ben u Elisha ban khodi u ka kle selen u Elisha ula dom ki bat pitep ka jing bitar jung Elisha ka along kata ba ula seneng ula kan hiat kita gi kena mo bat pitep nang tahi ha pedeng kata ka klau kat ba Elisha udang ya leng ba ki wan art ligi dengim kan thai phila ban modor ha ba wan ki dengim thrai how to thrai ngin kemen ngin ngi yo I dengim ngin kemen thrai modor phi ta wan u dengim mentah hang ne khma jong ngin lem no Bad. Nganget ni baro ngin sia pet krabet mo ni ngau tanat bani I dengim hai tang hapo Du. hapo pa khod ngim kwa bani ngi tanat bani I kita ki dengim mo ban ajing ba mi ki lada ki don hapo pak lani hapo zu han ngim kwa bani I ki mar khmat namar ka ba ishar khai lada gini ki dengim kin wan kin le kum no kin patar bat pitep kalong kum ta u Elisha namar ka jing bitar ka jong u am bakila pendom gini kena wan kita artli ki dengem kan thai nang tanah klau bat kiliam no ki dapat tar gini ki kena bat fitep ka nungut ki kena tang artli kini ki dengem kan thai hadu sau po arngot ki kena udor ngiem kwa bangiru ngin sha le kumta Mudur pi dari belong kumta. Henry ai ngoyu blai hoja. Ngaru ngaku amis benden kutu pawo kumta te. No Jack. Ngim dei ban kwa kum kata fitep kata ka diga jing kwa ka basni. Fitep haka Bible atho ngipan henry ngim yo balai fitep. Ngipan utrai am ngi juduai ablai ngakwa kata. Henry fen kan mau Jack. Pim dei ban pane ke ka bam dei. Ladangi pane ka badai utrai no ai hendai fen pane ka bam dai utrai onong ai Aku along kum superhero ta. Superhero. Kita dan tang uai ubadai u superhero batau dei tang u Jesus. Yay! Dei tang uai batade u Jesus na marma u udan ka bor udan ka power ban le iki ba pala pinkan mau haki sam la tho haka lenong ka ba shi spa lai phokhandai
ba la thau itieng bat phla yangi pitep utrai la thau yangi ban long kita ki ba itieng bat phla kam ba mot ban itieng bat phla mot mo ba long isher khei bi ma ban pe no mdei kum ta han dei ban long itanat mo ba long phla ba long wonderful haga English translation le ko angkom no wonderfully made mo haba pi ke ba itanat bat ka ba phla ngi julong kom no ngilong wow yes namar kata fitep haba oblei ru upe yang apa dia pia ulong kom no ulong wow yay namar ba la thau hi ngi ban long kita ki balong wow balong wonderful. Next time haba fia kendo bagi parlogi jongpi, fishong bagi himan paragi jongpi, kan mau ndai ban sen ye we ban kran ban ban rakhe ban handai ngin le kom no haba ngi pa ye we ngin le kom no ngin ong. Wow. Balai na marba ngilong ki ba babre ngilong ki ba itanat ngilong ki ba pala. Okay? Georgie, Jack, Yes, miss. Johnny, adu menta haba fia kendo iwe pinya kuble iwe daga boong fi long ba kum do Ong Fi Long kum ceria. Johnny. Long ba internet but bapla. yes ba Jack fi finong kum no Filong ruba. Itanat fi Johnny. yes ngingi long ki ba itanat Thank you, mo Jack. Welcome Johnny. Hey Johnny, Oi, Georgie. mak mo kum pendom ya pi. Ngalama pipi. Ngaru ngakwak banang. Maaf mo, Georgie. Maaf mo, Jack bangaru ngaladam bat ngala pendam ya pi. Ngilamap ya pi Johnny. Maaf ngilama pi Johnny mengiru. Ngaru ngalama pipi berangot. Thank you mo. very good kumta kan dei ban long naduk menta nang ne shakamat lada fios ngau ya ki weiru ki ba pendom ki ba keren ben ye iwe lada ki sen kin khot kyrteng pin sneng ye ki ru kumju mo pin sneng ye ki ru kumba pipi la yo jing sneng play yo jing hikai na ma hagani ka sngi Yes, miss. yang ki have ki barat hagani ka por pi ru fila yo ka jing hikai ka jing sneng ba kumnu utrai umman ni bangen keren ben yo pin kan mau pin pule hayeng pin pule ki sam nong ka baning kong ka dekat ka baning kong ko ong ba suk utau briew ubam yan hak kita ki je selok jong ki beman lani kita ki ba yeng bat kita ki nong pop lani kham tam e ka ktin ko ong hang ni kita ki ba shong lang bat kita ki ba rakhe ben yim dei ban rakhe ben yanu ru ngai ha ka ni ka por ka ni ka tin kala long ka jingker khunam ta jong pi baro kala ai ka jihikai ka jesneng kala pen mentoi ru ya ka jing em ka jong pi nang ni shakmat pin long gi khna ki batep ya ka ktin ka jong ublei bat ban em ru kat kum ka ktin ka jong ublei bat pin pet ye iwe ki parlo ki jong pi ki himan para ki jong pi pin pet ya baro mo ye iwe pin pet kum kita ki jing thau ki ba itanat ki ba iting bat phla hakmat ka jong u try hadu bagi yes Jack Ngi mentahang ni ngi la smutu MS bangi di ban iwe Oh, ikwa right. ban request jingruai. fi ko man request jing right manta okay very good Nang wan ruai ngi nyarwai mamis. very good maneng la yes ngo fi la tha jing right ban pandomi I Johnny hende ngai manta fi la ka la ka mot fi la yo just neng tengin ngap ha kani ka poi kani ka jing right ka jong I Jack na ka benta jong I Johnny ngai lambat I Georgie Mangai Jack but Georgie but i Johnny ngi nyarwai kuwi nyarwai bong Jisu i de ki kena. very good oh ni ruai lang ngai ki hep ki barat ha yeng ro ken ya ruai lang ya kani ka jing ruai Jisu u i ya ki kena. Kiba don ha ka prutei. Kiba yong bat kiba li kiba sabat kiba stem Jisu u it ya ki kenna ha prutei. Yeay! Da shisha o jisu ye yagi kena baro. La da filong kumnu ru fin kan mau pide ki jing thao ki chong u
try Jesus. Amen. Amen. Tada do bagi ni kenduk biang pat bat pi. Haka wai pat ka episode jengka Kidzo Praise nang ne baro ngin ya ong no. Bye. Verse for this week. Psalm Kandai Busan dekat Benangkong. Alih, dungin yerai, ya utrai, dunia kenut, snow tenat, ya umau siang kajing pen em jong ni. Ba jong ni pa peneng long ba ko teng long mi, ani ma jong mi long ko ma jong mi, hak ndo kum pa peneng tu ai jing bam balakas. Ikas ngiru, ma beringi ringkang jong ni, ko ma ngiru imbam kita sniwengi wadalam yangi jing ben try semangi, ni dong me long hima puram kita iman.